Em wat ai can long tăng khi jing po sni ba i yang a pi wan ban kersi em wat ai jing i tăng ha shi teng ria ba i ya pi ngan pen phong pan snya wan no ba i wan no bat nga kular ban ai jing it ba shisha habadan hajan jong pi ngak men ba i ya nga pi ai jing kermen tang happy nga larai bangan shimti ha jing im jonga